Kawai ka Samla kala Khlad no Aksiden ha ka Jingjia takho kali kabala jamenta kano phaisngi ha ka por Khlad Aksiden ei hasrok Umsning bypass ka bahap ru ha ka sitong patarim riboi district katkum ka khubor bala yolum naki bor pulit layat ho bakane ka Jingjia tingkho kali kalaja pedang kawai ka kali moruti 800 ka badon yo number ML05P6559 ka bala syong dalangut ki Samla kinthei ki badang thumu bania senong po ne hamar bapoi ha ka sinong patarim ha Umsning bypass kani ka kali kalali tenra na dian jong kawai ka torok kabayang harod kani ka surok bypass layat hu bah kani ka Jingjia kawai ka Samla ka blatip kateng kum ka jakulins emli kala Khlad no Aksiden bat armut ki Samla kanthei ki bakin thop ya kala kaman shisha marwen bat ka simtilen lingdo nonglat kilamen saujur na kani ka Jingjia ya tengko kali bat lakit no marmar sha Umsning CHC ban ajing sumar ka bakir ki bat namar ka jimen saw ka bajur lapen kit no ya ka Samla simtilen lingdo nonglat civil hostel Shillong na kalyang ki bor pulit ka Umsning police outpost kidang pelong ya ka jingtokit halor kani ka Jingjia.